Sajisin Deus Ngebhai Piki Parlok Shagane ke channel DILD Sngebhai share, like, comment Bat wanam klet ban subscribe Ya kene ke channel Kenang bapin yuk ngap Ya ki weipat ki kana Na kene ke channel Enda ngila penmi Mensengi upisa ke mensim Ba upwa ban poino ke janmit Kenang ba undup yuk leit kai syaka Bat menmit pat yuk tiap ha setia Ba uleng a ke jingmut ban perkat ba kamit ke slam ban syai Hadin shibnai us ngeu thu ba umla shu ban im hak kende syadam ban mit bat sengi ke ba pendu tia ya men mit ban ke ban pen khong ya men sengi lemda uyo ban penlong ya ke skai kumla ke jong ke ma hadai kumta hak wei ke jan mit ukli ya ka la ka mon em ban long ke mahadai ke bapra jong nganyau bakalong ke buram ban long ke mahadai jong pi usim ubakrau bat ubadonna bat uba ke hima barok ke wei ke I bat buram hendrei kum ke kunsim na keri ke ba halandet ke nyawa ngadai ban yathu hapi baka anjongi kamsha ya ke kunsim ban penhiar senjat bat uno usim uba ladon mahadai kejubab kesim skai da kesur ke bejam kum ke penpau bakedep benut bakamla ban pediang yau ha ke banengkong usim useu shibun ban kentu ya kesim skai bahkan berkat sepang ki mahadai jong kum usinrang briu unyau buram ya ke jing sneu ke thai samla kamtam haba kadai ke kun sim bat umpwa ban pentut penseu si yaka hendrei haba ke mensim ke ki isa klem jai shu da ki tayau ki benai wat usim hiru umban se shu ban keli ya kador jong keta kadawai kebala ban pensuk pat yaka kumta une usim ru haba usnge ba umla shu ban imsuk klem kesim skai ukeli ke ke jingdawa bakakwa ban bu hakmat jong keba udai ban pendep shua bakala ban pediang ya ke jing terwa jong kesim skai ke yo I mentai yala ke kebu bat ke ong pidai ban penmi no ya ke hinyau ngut ki mahadai rim jong pi na ying sim ki dai ban lech bat syakajaka na keba kilawan bat kayap ke im jongki ke dai ban hap hakabor jonga pediang ya kene kelat banga pen I hapi bat ngan long ke jongpi ha keno kesngi kabab himon ban bu usim ubala klet ya lagi mahadai rim bat ubam kan mau shu ya kadur ke khmat jongki upediang klem da perkat ya kador bakesim skai kebu hapadang ke jing kerku kerdo ke hima ke bemtip ya ke jing shisha bat rengkat bat ke jing menjur ki menteri bat kilengdo usim ukit ya ke sim skai shaying sim kum ke mahadai thamai jong kesim skai ke hukum bakita ki mahadai rim usim ki dai ban yashong yasa lang ha ke wei ke ying trap ke balasna kerpang harut ke nongba usim baro nyaungut kita ki mahadai kila long armet hakata kapor anda kila poi hakata ke ying thamai kesim skai ke klaulut yaki khmat jongki baro kabu yaki hakamaloi snapkor bat ke lejbu yakata kamaloi hakawei ke klau kita khmat baro khatsau teli ki pej bat ki khi kumba ki dangdon hakamet ubriu ki hinyangot ki mahadai ki yam ki ut pangnut yala kanu sibjot kabangat haki hakata kapor ngila pensngeu si nele bakla ayu yala ukanrat ba upen saja yangi katne ki ong lada kumne kalong yangi katno tam kan long yaki khon jongi anda kiwan mi syakane keperthaisngi katba kidang yayam pai donot sepang la kasem lanot usim mat kesim skai ki penlut yala kapor tang ha ki jing sngebha jong ka jing im usim ukulet yala ke hima ukulet yala ki mahadai rim bat ukulet yala deru shong shu ha ke khet bishar man kesngi si sien si tayau upen pau khmat ha kamra bishar kumno menteri uong kekam kejam ke bej em bat shua ba menteri rangba unjubab usim upai din
bat ular rungno syaka kamra ba ap kemahadai skei anda kemahadai kebanengkong kaladabya kakaya iwei ikon namar bakilat ngan bakim simyo bam lakumba arlai sngi ki henreu ngut ki ban nengkong ki menjur lang ban ya bam no ya ita ikunlung kumta klem da kenshu ya kasang kama bat ya kapap kabala ban cia ban ngat haki ki ya bam im hangta hi ya ita ikunlung babli kumju ki le ya ki khon jong kita ki wepat ki mahadai ki baya menjur bat ke banengkong ban ya bam ya ki kemahadai ke bakhadu ke kier da ke jingtiang bat ke jingsngiu jeli na kata ke kam ke bakham krau ban ya ke jing penyap riuhi anda ke khadu kalayo ya la ijong ikun ki para mahadai jongka ki kener ya la ki kti knang bakin yo bam ya i ke khadu ke berngam bersit ya ki da ke baong bakan pa ya la ke jing imhi lada kislan ban kta kti ya ikun jongka ngam sim ye menjur bat phi ban bam ya la ki khun ka ong bat ngam jukta jumat sisien ru ya ka do ki khun jong phi phim don hok namar kata ban dawa ye ikhon jonga ba phin yo khawai do u khun lung bala sumar da ka jing ikmi ka bamla khaindor u pulung ka met bat usan kloi hakar yeng haba uladap arsnem ulala ban lej thu khana sheyeng ki para marjan ya ka jing shampap shamlanot ki kimi jong u baro ki isang sot sat ya uta ukhna ban ki ai ja ya uman ka step ban man kamit ki juk ai jing bam ru ba unyo ledra shala ki kimi mid step un penhun pentengen shwa ya la ka kimi ka bapun ka bakha ya u nangta un sapait saya ki jingdon kam jong kita ki weipat hanreu ngut ki basu yai the man kesngi yala ki jingker khu kerdo khnang ba un man bha man miat hak perthei ki breu baro ki tip sephang une ukhna bat ya kanusip jot ki mi jong u kim ju yalap hano namar ki tieng yo ka khubor kan poi sekiskor kes im skei uta ukhna katba unang san hakarenjeng unang penbitru yalade hakarep keryang ketungjur tungjap bat hakabella kekitnong umle rain bantrei keno ke kam ke ba ai bat penmi ke bai nong hok anda ula samla kes im skei kumno ketip sepang jong u kes ngeus ir her ban tip ba udai ukhon jong ka weina kita ki mahadai ki bala klauno ya ki khmat jong ki ke sngew thu shai ba kamla shu ban sngew sngai yala ke jing im katpa uta usamla udang im hakata ke ju kemiet ke sim skei ke le diau le telot shabab palat us im kuli balai ba ka perkhat kuslai kata hadu ba kamon shu ban kran watang sikentian ru kasu pe klem kran cha us im kum kanong pang ka ba imat kan su ja man sim no hangta us im haba uyo i ke khmat thang yong bat ya ke jing sitom penhiar mensim ke tengah jong u ungai bakalangat ya ke jingpang ke ba amdon kembat su ban penkoi ya ka kumta da ke jing kuslai mensim ukeli e ya ka syapang kidau ke ba pensitom ya ke met jong ka sngoba se yitu pipang kumno bat balai pikuslai uong pin su ngap jar kumne te nang sitam nang kulmar jingmut penban manga ubakloy ban pha yala ka jing im na ka banta jong phi kranse dang sigentien ayu pikwa kasim skei kashim yakikti us im bat ka ong kan amantoy shu bapin perkhat kuslai shapang jonga ngasngau si bangadei ban ye thu hapi bangayo ke jingpang ke ba amdan kembat hasni perthai ubala ban penkhya pat yanga ngangat ya kata ke baki ong kepang ksang bat unong ai kenbat hakari selendet ki hinyawa uju ong ba uno ubriu ubasneu bok ban yo kum ya kata ke jingpang un amla ban impalat ya kelai tayeu us im ujau umat rang ba berup banyo sngew kumya kita kiktian na kasentur kes imskei upendam la ka kli ha ka jingthia ka mahadai skei ka balle menle serpai i bat sngew lem ya ka kli jong u
anda ula kamjam ka yam kan sluk upen yang la ka khli bat ukuli bang yaka sngaw bhase ong ka ei phikwa nang bangan penhun khaddu yaka jingkwa jongphi nga sngaw sarong banyo utanga uba kumapi ong kasim skay kaman sim kaba IT na kabanta ki wei kalong ka wei na ki jing ai ki babhatam jong unong penlong bat katno nga sngaw sarong ban syam bakane ka jing kerkhu ka banajrong kadon bat phi wat langak wae ban pen sitom yapi hendrei na kabanta ka jing ich hok jong phi nga bat khnang ban penhun ya kaman sim jong phi ka bapang bat pait na kabanta jonga khi ong ya kisakri syakor jong phi ban lech wat siluta kadut khla ngan yo di khatu suwa bangan yap kadut khla kan amla ban penkoj yanga hendrei kan penduna ya kebor jong kane ke jingpang bat kan kham penslam ya kata kasngi hakaba ngan pendem junom yala ke khli